Phi tang very few months mo, kaei ka jingshem ïa phi, kaei ka experience ïa phi? Ka long kaei kaba pher bha namar ba ngam pat ju don mynta politics. Tang rit ngam pat ju don interest na ngam ju put in mo ka long no. Hynrei ba jar khat to tang poi politics so ka peit. Ka khmat jong nga ka plie sha ki bun ki kiba ngam pat ju mutdur. Mynta te ka long ka jinghikai ïa nga kine katto katne bnai. Mynta ki kam bapher bapher ba ki donkam kum ka state ka jaintia. Mynta kata ka lawei ka jong ngi. Te ngi i ba hapoh assembly phi perform ma phi kan ha shaphang ka budget, shaphang ka finance. Kumno phi lad very quickly ïa kine ba phi dang kloi? Em, nga sngew ba long ka responsibility ka jong ba nga ïa shai khamtam ka jingïa tang ka representative jong nga lah ban shakri hok. Ba ki por ba long assembly phi pynlut por katno kynta mynmiet ban peit. Lehse ban pule kot ban pule ki ong tama jong ban step. Nga shu ïa namar shuwa ka assembly tu lah don katto katne te ba ki topic ki ba nga kwah ba ngan kren te nga leit nga wad ki nga pule nga research shaphang kita ki topics ki bapher ba nga lah ban leh ki ba ngi lah ban donkam ban kren. Nga shu ba long ba school biang. To ha kine ki bnai mo kawei na ki promise ba phi wan pyndep ïa ki kam kiba i pa phi la leh phi ki long ki kam ta ki la lah ban pyndep ne ki dang don? Ki dang bun ki kam. Ki don katto katne kiba ngi la lah ban pynïaid shakhmat, ki dang don kiba dang sah ba ngi nang ïa wad ka lad ka lynti ba kumno ba ngi lah ban pynurlong ïa ki. Ka don kano kano ba phin ym leh shuh hajar Khlai ne phin shu phin leh biang? Kata hi te nga buh bha ha u paidbah hi namar ba haba kut ka shong ha u paidbah kane ka election ba ka dur hi ki paidbah baroh hi namar ba kane ka kam election hi ka dei ka roi ka par ka jong ki. Ba ki jied ïa u nongmihkhmat ka dei ka bor ka jong ki. Te kano kano kaei ba ki leh ka shong ha ki. Te nga ai ki ba kin ïa don lang ka jingshemphang ka jingpyrkhat na bynta ka lawei ka jong ki, na bynta ka lawei ka jong ki, kin wad ïa u briew ba long ba bit ba biang. Da mih bit ïa nga ruh kam pher. Hynrei da u ïoh ïa u briew ba bit kam pher. Haba ngi wad ïa ka jingmyntoi jong ka constituency, ka jingmyntoi jong ka jaitbynriew te.